Kasengking Atiar Hinyotrap National Liberation Council HNLC katamare penmi Shillong Mail ka khubor ka badai katkum ka jing pentep na katalong khubor halor ka city jing pentep ka bawan na kipulet ka lai photere ujlieu arajara pulai ka badai ba ka jing pha wan ka yeng ka shari jong ka judicial magistrate first class East Castles yakino yelam ka te ka seng ba ki hab ban wan mi khmat dalade haka arphotere Nailur arajara pulai kata ka por shposh tang mistep kala pelong yo nong yelam ba khmat ka te ka seng ba Saiñkupar nong trao ban pentep ba badru ban kan jori ka jinglong Armaloi ka Sorkar haka Kyrwoh ka bau phah Shillong Mail haka sngi ublei ka bade ka lai tarik jong ubnai Nailur arjara pulai uba Saiñkupar nong trao uba bat kumu general secretary ka HNLC kumjuru kumu publicity secretary ulaong ka jinglei ta ka Sorkar yaki jingpetep haka lengki jaka ta ka ba khot hajir yau sheyeng ka sharia hapdeng ka jinge krene sok ka badangnya chkhmat ka pani ya ka jinglong arsap Armaloi ka Sorkar ka ba penduru ya ka jing shenia nakinong yalam ka seng ulong ru ba ka Sorkar jala ka don ka jing angnot pan yoi ya ka jing don markmat jong u ha ka jinge krene sok ka ba kilabu tarik ru ha ka laipho tarik Nailur arjara pulai ka ba don ru ka jing patha na ka Ministry of Home Affairs ba kinong yalam ki ba khmat kin hapan don ringkan ka pendu jing shenia ka seng nakidaw jong ka jinglong Armaloi pa ya ka ni ka jingle ka Sorkar don kam ban hab ban pendrem ong ba Saiñkupar ka Kyrwoh nakaliang uba Saiñkupar uong baka HNLC ka scam pat kam shep tengi kita ki ang ki bapin smie yaki ni wat ya ka jing yapru pat kin beteng ya ka jing ekon klem ka jing pen namar ka jing tieng kam de ka policy tri kam ka HNLC bat ka jing ekon da ka baking atiar ka de shibenta jong ka history na lor ka taw loong baka seng kat baka Sorkar kampat weng yaki kendon ki bate yaki nong ilam ba ki khot badru ban weng lut baro ki kes ki bla penham haki ki nong ilam ki ba khmat kinumwan shikami ya krende sok wala kila IT ya ka ni ka kam ya menta hapo jing ilam vice chairman bat kumba pau ya ka ka baka Sorkar ka le klampep ka HNLC ka la ban wengru ya ka jing yekrene sok hakani ka Kyrwoh general secretary ka HNLC la ban rapru hakabai dei baka kes jong ka Islamic Research Foundation IRF ka basha penha papo ka Unlawful Activities Prevention Act UAPA 1967 bat kumba kam usakir naik baki officer ka MHA lai kendo yu bat ka bami ka jing keno baka Sorkar umudi kala terwa ban ailat yu naik pon rung unmi laj lot kumjuru ban wenglut ki kes what about naik udai ubla sha ken be an hakiba bon kiri kentup ka Liberation Tigers of Tamil Ilam LTTE bat kumba pawmenta de tangye ka HNLC baka Sorkar ka penha papo UAPA bat kani ka pelong ya ka HNLC ban bo dak jingkeli ya ka Sorkar ong uba Saiñkupar shushu long ladayo zakir naik kala balepat ya ka HNLC haringkat ikinong yelam bat ki khot kamla khamtam haba ka jingye kran ne sok kade bat ka Sorkar hi